Hello paralok, welcome to my channel, John Kharbani Production. Te mynta ka sngi nga wan sha phi ban pyntip ba kan don ka fishing competition kaba la pynïaid da i Dennis Wahlang, B Jyrwa, C Marbaniang bad i B Kharsyntiew. Ka jaka ha Mawlyndep, ka pung jong i Kong Quinsina Nongsiang. Ka lynti na Nongstoiñ sha Riangdo ha ka 13 tarik bnai ba 6 snem 2026. Bad ka por ban phah khwai kan dei 9 baje haduh 3 baje PM. Bad ka tiket ka long kumne: 500 shi rwiang uwei u khwai. Ki prize ki long kumne. Kaba nyngkong ka long 1 lak, kaba ar 40 hajar, kaba lai 20 hajar, kaba saw 10 hajar, kaba san 50 hajar, kaba hynriew 10 hajar. Bad kin don ruh ki consolation prize haduh 40 tylli. Kaba nyngkong 1000, kaba ar 1000, kaba lai 1000, kaba saw 1000, kaba san 1000, kaba hynriew 1000, kaba hynñiew 1000, kaba phra 1000, kaba khyndai 1000, kaba 10 1000, kaba 11 1000, kaba 12 1000, kaba 13 1000, kaba 14 1000, kaba 15 1000, kaba 16 1000, kaba 17 1000, kaba 18 1000, kaba 19 1000, kaba 20 1000, kaba 21 1000, kaba 22 1000, 23 1000, 24 1000, 25 1000, 26 1000, 27 1000, 28 1000, 29 1000, 30 1000, 31 1000, 32 1000, 34 1000, 35 1000, 36 1000, 37 1000, 38 1000, 39 1000, 40 1000. Paralok rawan, ba kane ka long ka jingpyntip kaba kham donkam. Ka por ban buh jaka ka long 1 baje janmiet ha ka 12 tarik bnai ba 6 snem 2026. Da u siej ne da u rwiang, lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, un dih noh da ka tiket. Bad sa kawei, ki kali ki dei ban ïeng ha ki parking kiba la pynkhreh. Bad un theh dohkha 4 kuntal tam ha ka 30 tarik bnai ba 6 snem 2026, hadien ba la dep khwai khabam, kaba dei mynta ka sngi Shisajan. Hadien ba la dep ban khwai khabam, un theh ïa ki dohkha. Bad un don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi ha ka por 2 shiteng PM. Ale para rawan, mynta ka sngi ka 30 tarik la ïoh ban theh dohkha. Te hashwa ban sdang ban theh ïa ka dohkha, la dep test shwa ïa u mluh 1 kilo. Ha ka 1 kilo ka don 1 kilo 30 gram. 16. Or pani, pani, ai. 14. 14. 14. Ma chim chim ki men be mai sat pala ne. Ai, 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 tu dang bang tabak tu. Chim bit, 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 ai. Manyia te mai khyndiat te. Ai, ai, lot, ai, lot. Biang lah teman kebak chim teman nak. Ai, lot, ai, lot, ne benu ti sai. Ya. Kine ki dei ki khap prize kiba 2 kilo 100 gram. Wei na de khwai. Kane, kane, kane. Kane, kane, khwai, wei. Kane, kane, kane. Kane ka dei ka ba ngi theh ha ka pung Barit. Ka dei ka prize. Ta, ta, ta. Bo, oh, ini mah na jan. Bo mah na jan ni. Yin mah te jan. Ah, te na. Kata hap no hap. Wei. Kan hap de mau marang do. Lamra pynji hyndan jang ni. Lamra prize. Futka te. Kine kine ki prize mo. Ai mai skin det ni. Pora anja. Saw. San. 4 kwintal tam. 4 kwintal tam. Te ki dei kitu ki dei ki prize. Kiba khmat duh ba ngi theh hangne ka pung Rit hangne ha Mawlangdep. Nel theh shi khiew te mynta theh biang sa shi khiew. Ba kham heh ne, ba ne. 10. 13 kilo. 13. Kane ka dei ka sien kaba lai ba ngi theh ne ka pung kaba heh. 17. 17. Hynñiew. Opung rit, opung heh chwa, opung rit chwa tu. 16. 16. 16, 16. Ye ki dei. Opung rit. Kine ba ngi shakhmat, te ngi mut ban theh hangthie ka pung ba rit. Mynne ngi la dep theh la arsien laisien kata. Dei dei pong barit. 2 kilo. Kha prize. Kha prize. Thait ni. Dei ba leit biang sha athi shipung rit. Ka pung ba ngi thied dohkha mynta ka sngi ka dei hangne hapoh Mawlyngdep. Ba kin pynsa pynlong ban khwai ha ka 13 tarik jong une u bnai ban wan hi. Peit baroh kane ka pung, ka dei kane ka pung ka don ha nong surok ka lynti kaba leit na Nongstoiñ sha Riangdo. Te paralok sa ïa wan ha ka 13 tarik. Nalor ka dang don ki dohkha kiba rim bad plus mynta ki dang theh biang sa ki dohkha thymmai. Mynta ka sngi mar ïa dep ïa ka jingkhwai khabam. Te kin sa theh biang ïa ka dohkha. Dei ba la theh biang hati ka pung rit. Te tang kine ki video para paralok rawan. Bad khamtam ïa kito ki paralok kiba dang thymmai ha kane ka channel, sngewbha sa ïa subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa ki notice khwai nangne shakhmat. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha ka 13 tarik.